India Mini ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Ide berkenai ka film ka Jing Im. Te na kaliang jong ngi ki pai ba nong ston ngi snu banai kublai ya kitu ki producer kamtam ye iba section simle bala wanra bat in sa peni ya kanai ka film ka Jing Im hang ne ko nong ston ha ka arfu tarik ap khandai tarik bat lai pho tarik jong mentau banai mentau senam hang thi hapo ka Meko Fed Hall persya ka NRL Peterpom jong ka new nong ston ka show kan long ha ka kadway siteng ar siteng sau siteng bat ndriu siteng janmet te ha kanai ka sngi ni aware ni khot ya ke paiba jong kanai ka than nong ston bangin yawan ban pek dalagi jong ikmat ya kanai ka film ngate ngalayu i hangte po biju ngala lek kenang na kabenta ban pek tang na kabenta kanai ka film te ngala penlut ngamdon kam hande ngasulik pek kenang nam ta kanai ka film te ngalayu i ba ha kanai ka film Jing Im kadon sisa kata ka jing senang baklan ma bat kabadon jingmut ha ka ba kum ngi ki kun kumno ngisu kliang iki kemik pa hadin habut onda ngila nang ngila start te kane kade ka nuksa ka ba bahatam bat ka jing senang na kabenta jungi kun samla onda ngila songkha songkurem hadin habut kumno ngisu kliang kamde bangin siu kliang da ki jing sungse iki kemik pa hadin habut ngape je kane ka film hadu kala pendung sya ya ka mensim bat ya ka do no junga ba kumno kini ki producer ki director kila ban snai kane ka film akaba na kaliang jong kane ka juk ka pamentang yu iba bun mangi ki kun ni siu kliang ki kimi pa onda kila kamen da kane ka benta te hak tai ka sni ni aware kanang-kanang ni pi ki perlok bangin ya lekpek ngarongan lek biang sa sisen lan arsen ngan penhun ya ka mensim om tam ya ka ya ki kmat junga rewat ya ka do nur junga ngan penhun ban pek biang ya kane ka film bat nganda bu jing temu bat kalong ro ka jing senang na ka benta jungi ki kun samla no ba ngimdei ban jet kamtam ya ki baru spa hala kamtam yu nu ne ba pira do trong long kumita businessman badai udkhar mo barjela te ngi ki na samla kan thei ngi itnat ke ngi ki barjela ngi songkurem ye ki barjela te kamdei kata kan nuksa jingi te kane kade ka nuksa kane ka film dalai kan nuksa ka bahatam na ka benta ki jongi ki kun pero kane ka jing wan jong kane ka film apo nong ston kanlong ka kabuk siar na ka benta jongi ki paiba nong ston ya kabangi kaptam ngi kinong kendong ngimdon kapor ngimtip wat hai de ka pen iya kane ka film ru apa islong ngimtip hendre lingba ka jing lextom jogni producer kini ki director yuan pan pen iya hang ne apa nong ston te ngi olat ba ngin yui dawa ki jong ki kemat ya kane ka film Jing Im hakate ka tarik hakite ki tarik